Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ki election ban jied thymmai ïa u waheh shnong jong ka shnong Khliehtyrshi, ka shnong kaba hap hapoh Jowai Assembly Constituency, ha West Jaintia Hills District, u rangbah uba bat ïa kane ka kam ha ka samoi kaba la lah, u la jop biang, kata u Bah Kitbok Rymbai, hadien ba u la pynlem noh ïa ki arngut ki kyrtong kiba la ïakhun pyrshah ïa u. Ïa kane ka election jied waheh shnong ha kane ka sngi, kaba la pynlong ruh katkum ka jingbthah ki bor jong ka JHADC, la pynïaid da u Dolloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing. Ka jingdon ki nongshong shnong ha kane ka shnong kiba la kot ka rta ban ïashim bynta ha kane ka election ki don kumba 2607 ngut. Bad ha kane ka election u Bah Kitbok Lang Rymbai u la ïoh 1682 vote. Katba kiba ïeng pyrshah ïa u pat ba kynthup ïa u Bah Stamli Dkhar u la ïoh 79 vote, bad u Sainmi Rymbai u la ïoh tang 55 vote. Ha kane ka sngi nalor ka jingjied ïa u waheh shnong, la jied bad pynskhem ruh ïa ki nongkitkam ba thymmai ba kynthup naduh u Assistant Waheh Shnong u Bah Sainmi Rymbai, u Chairman u Bah Stamli Dkhar, u Secretary u Bah Bisa Rymbai, u Assistant Secretary u Bah Hame Deibor Phawa, bad u Treasurer u Bah Ram Ryngkhlem. U waheh shnong bad ka dorbar shnong ha ki pyrthei bad pyrthei kam jong ki kim dei ne bit ban beh ïa ka shnong ïa ka longïing, ïa ka dkhot ka longïing jong ka shnong ka thaw. Ban pynïapher ïa ïew ïa ka shiliang ïa ki nongshong shnong tang namar ka jingpher ka niam ka rukom ka jait ka jia shynrang ïa ka pyrthei ka shnong ba la kha ne kum kita ki daw ban pynduh bynta ïa ki ban ïashim bynta ha ka roi ka par ba ki ban ïa kam ka shnong ka thaw. Ba lai ban ai pathar ïa ki objection certificate lane ki certificate ba la batai ha ka subsection 11 jong ka section 31. Ba saw, ban leh ïa ki kam pynjah burom ïa ka kam waheh shnong ne ban pynhiar dor ïa ka burom jong ka dorbar shnong ne ka iktiar jong ka sngewsih. Ka total vote ka ïong phi nongshong shnong ka em hok ka vote, kat ka wa i na ka dorbar shnong ïong phi em hok 2607. Ka thup kynthai wa shynrang. Ki post dang thap vote thap ïa step, phra ïa step. Ki vote baroh ki wan thap em ki 1682 vote. Na pyrdi 1682 vote, ki kynthai em ki 977 vote ki wan thap vote, ki shynrang em ki 705. Vote ki kynthai ki shynrang le. Peit hei ni lui. Ka dang vote kynthai, ka te dang roi kynthai. Oh, ma kynthai te dang kha, ong ki ki blai, ka dang surong ki kynthai. Na ki nongthap vote, ka vote ba shah kynthai, ka wa em ki ba trai nongthap vote, em ka wa 47 tylli. Ki vote ki wa la pdiang ki wa ïoh ñiaw ni, em ki 1635. Na ki vote 1635, u wa ïoh duna duh, u ma Sainmi Rymbai, ïoh u 55. Lo thap sien ba u. U ïoh hadien rap vote ka jait u ma Sainmi to u Stamli Dkhar, ïoh u 79 vote. Lo thap sien ba u. Na pyrdi lei vote u ïoh vote u ma Kitbok Rymbai, 1501. Ba ka Kitbok. Kitbok Rymbai wan pyrdi, ma Kitbok Rymbai. Lo tong lo le. Ai, Kitbok Rymbai. Ai, Kitbok Rymbai. Yi ko yi e chem yi sngi, nga ko yi ko yi. Em kam te lang ye. Yo yi bi dak ye bi juna. I group ko blai kan i pyrthai, ye tu be yi e. Yi e to yi la yi luti. Mynta ïa pyndak ïa ki cement, hynrei mynta shu ïa ka ri ïa ka jingthoh jong ki, ka luti jong ki suk, ri to jingmut, ro ri ri. Ma ki bok. Kawa ha Dawdaloi pynlai beit ïa kane ka khappud jong ka jingjied ïa ki waheh shnong kawa mih hadien kawa ka High Court ka ïa ka hukum jong ka. Na bynta u pynlai beit penalty wa mih hadien jong ka jingmihun na ka rukom pynlai kamjooh leh wa dang em ka jingsngewthuh jong ki katto katne ngut. Hadien wa ka dep pynlai beit ïa ka fine nomination ka scrutiny te ha liang jong ki nongbuh ujor da buh biang ki sha ka JHADC. Na liang ka leh da pynsangeh ka. Hadien ka jingpynsangeh jong ka, ki candidate da leit ki sha ka High Court. Ka High Court da shim ïa ka jingbichar jong ka. Ka Dawdaloi u pynlai hadien jong ka jingbichar jong High Court man ïa ka kawa em hi ka jingsñiaw, em haduh katte wa sñiaw khun mynsiem ne ha. Ka kam ka dustur jong i ba kam ïa ba lah ka kam synshar khadar jong i wa ka wang wang ka jingmynjur jong paidbah kata ka wa rap bha rap miat ban ïa lai sha ki win ki bor jong ka aiñ. Ba waroh ki dorbar shnong em ka bor ka wa khlan ka synshar ka shnong ka paid ka shnong. Te ka jingwan jong ka bor da ka hukum jong ka High Court man ka wa ym sñiaw suk ha ka rukom synshar nga ka.